Nga ay ko blay pi baro ki perlo ki baju sengaw it ban pet ya ki music video ha kane ka channel jo nga kane ka longkum ka jing pentip ba ha ka khat praterik ha kane ka sengi ublay ha ka por kandai baje men step ngin yo ban pelaj ya ka wi ka music video ka bangi ay kerteng tu ngin kamit ki kamat tang shaw turai ngait ba kane ka jing ruai ka long ka jing ruai ka ba dei por kam tam ha kane ki por ba kane ka klam corona kadang don ngait ba kane ka jing ruai kan long ka jing kurku bat kan ai men sim na ka banta jong pi ki perlok ki bayo sengaw ya kane ka jing Cingkerdu o kaban kia ip ayu hadin kanjam try nginge jing ruai lah kompos de mangahi ban ngiyo ban yarwai lang badi ba berkat tariang Ungin knit kik matang syautrай hakane ka music video ngilyo ban shim banta laingut ba berkat tariang badi ba Lakshman Karyam kumju bat manga ane ka music video ngilyo ban ringdur hakitany mupud bat kumju ha tulunguwi Don kajing pang bakan sya ya ka voice record lah yarap ban penbit penbiang da iba one please sur Habawan jing bakram You try hatun Kadiu kabomla Bublay long bala